Di ngamla klem da penpau halor ki mat ki jura ki biyadei na mentaka imlang ka salang na mentaka sensyar ka kadar hapo jongan ka jela ka jongi kabangan poi sya kita ki benta ngakwa ya kaban ong kumni Henry mangaru uwei na kita ki riu pai ba uban shir ham ha ban trei lane bania lap khana ya ka voice of the people party ngarang kan mosa hadu menta-menta nadu kasnem nadu bangas ngau ya ka sur ka voice of the people party hakipor mensua hangne po konstitusi no po jongi ompat don kandidat hakitu ki por bayale bania kontes ya katuka MLA mo ke ompat don kandidat tang namar bangayo ngeu ya kata sur jong kata voice of the people party ngada sung ik ngada ngeu don kata jingkermen te hakatu kapor UMP jongi Ricky Eja Sengkon iyeng kandidat MLA naka umsning constituency Henry ngaru ngalek ngasajlek ban pensenganya i lada idang kenmau yang kumba sistem ni arsin ngalek ngami na yeng ngalek ban pensenganya i ban li syong ban pensengan haga jingalap jong i haga ban kumbas ya ki pai ba kata kadai ka jing it ka jonga ya ka voice of the people party tika ka bangadan ban ong haga ka por ka bamanta ngaro ngadon uwei na kira di khot ka sir ham ha ya ka voice of the people party habangi pek kat ya menta ngila ngam satraidu hapo jong ka ni jala ka ba ik ka jongi hot ngitip ba kari kasi ka jongi kadai kata kari song subai song rupa kadai kata kari nganu banong ba kadai kata kari kanan ha hangi la don lut hangi kidon kita ki ding kisik hangi kidon kita ki mau ki siap hangi kidon kita ki parmau hangi kidon kita ki yurnyom hangi lut kidon kita ki krem ki kro haba ki toris ki wan ya kaban petkai na saudong sokun jongan ke jala ka it ka jungi tika ka bangadan man ong hakan ka por ka bamta da ka ba burum da ka ba panmap shwa hakmat jeng pi ki nangyalam jeng ka voice of the people party Henry ngamut iban sya ya gane Henry ngamla ban kun ka badan napo juga mensim ka junga namar ba ngalalong do long snam ya ka voice of the people party baleng ong kumta namar ba ngadon kata ka jikit kli na bata ka ribat ke benriu ngadon kata ka jikit kli na bata ka roy kapar la syai la cisni hapo jong gane ka jala ka jungi te kane ka jing ya pher jumut hapdeng ka party mo iba adal bat nang rom daga ba borom i belem bat ka party VVP hi barok ka wei kumba ka party kala suspend nya i kumba license AA te hoi nakaliang jong wei na ki MLA ula penpau lingba kilat patai kubor bat kane kade kata ka jingbe yang a direct om ka jing suspend te ngamtip hadu kano kolong ka badai bat hadu kano kolong ka balai bat ka jinglong kasi ka jongi hing ong yapi kane kalong barbor na sitkran ngim nampoi re sa SA haka bas dang ni sirham ya ka ban tre ya ka kambha kampenyan haka bas dang ni nang don kata ka jingi it ka jiamon onda lakat badang yat kisngi kipor kidang don kini kidau hadu bang ngim la su ya ka ban yamap kadau hadu bang la su ya ka ban yakun kum ki breu tika ka ba pau hang ne kalong ba nakaliang jong ka voice of the people party ki kan hun kinong yalam kman ka ba pau pertei hi kalong ba nakaliang jong ka voice of the people party kam nompat pau ba makaka bakla kata ka de jinyo i ka jonga ka ba pau ba bakla hi ka de nakaliang wei na kita ki MLA ki bala sya suspend ka ba pau pertei ngitip kumapen kan mau haswa ka MDC kal apau kum to Henry kalong ke jingtko yole este kalong ke jingtut kela ajan ke MDC kapau kum kani ka kubar te habang ngapet teng nga i nga yo mensim nadu bami ka voice of the people party habang ngapet nga i no mensim namar balik
Namar kum kinong yalam kim don kata kajinya stu jingmon. Barbor mangi kasihin ong ya pi ngim don kata kajinya map. Ngim don kata kajinya map iwe helor iwe ngim don kata kajinya ka sngau tu jingmut. Iwe helor iwe. Dede ne ka dau ba ki nongwei ki shim kabu. Ki shim kabu yingi. Wat pramakiru kim ya stu jingmut. Wat pramakiru kim la ya kata ka ban ya map. Henry. Kiwi nasat ngong ya pi kitab kti bat kirisa lara don kum kani ka jingjah. Te ngam tip hadu kano kalong ka ba day ba iba adal bat imi sa kapatay ban keren ban ong sepang kata bat hadu kano kalong ka ba day nakaliang juga voice of the people party baka la suspension ya i license kumba ong ka wei kumba don ka wei ka jinga tu kana ka mga kwa ban wanra akan ka por ka bamanda don kini ki sisamla arngot kentei bat sinrang kitrei ha ka wei ka kper sentiu ha ka wei ka kper sentiu kitrei hangta kia sara sentiu kia thung sentiu ki sentiu ki ba maki ki thung ki don la ka jong ka dor ki don la ka jong ka rong ki don la ka jong kataka karaniang ka jongki ka jingphu ka jongki te oda nang yat kisni ki por iwe kilas dang ban ya sho jingi kilas dang ban sho jingi hadin ba kilas sho jingi hadin nak liang jong shenrang ula terwaya ka kenthei te nak liang jong ka kenthei ru wut kala accept bat kala pliang ya kataka jing terwa jong shenrang te kat ne kat tok por kila ya kila ya pu samar ki kila ya kamen kila ya kudop mo te kila ya penpau ya ka jingi jongki iwe halor iwe te kendit kensan ha ka wei kasni jarang khat bat wei na uta u hespa wan ban thiet ya kata tenrai sentiu jongki nomor ba uneu hespa wan ban thiet ya kata tenrai sentiu naga kenthei uthet arspa deka si tenrai henry nau shenrang pan uthet chispa tengka si tenrai te hadin kata kawan kajingania kawan kajingnya keren kajingnya kelumar hata tang na itai dau ba ki wan utau malik ban thit ya utau sentiu tang na kata dau kia laj singkurung no si samla tang na itai pun iba kerit ki kloi ban nyalaj tingingin ong su kumno te hadin kata kilai alaj hadin ba kilai alaj bat kitang don pat kadika jingte agreement hapreng jongki arngon lada hapdeng katasnem niate kum ka agreement mano ba bakala hangta kiate pat kata ka agreement hadin katasnem mano bayalang samla syawe bat mano badang la sya marwe lada ushenrang ulik yalang samla syawe dei ma uba bakala lada ka kenthei ka kumle yalang samla syawe hapdeng kata ka agreement ka bakiyate henry dei ka kenthei ka bakala ditangkan lagi video kujunga hakan ka por ka bamenta khuble shibon